Kaei ka badan hadok no jong fi la da don si shayu try pen mi bi ki ka badai ka karakter ka jong jisu ki ka badai ki jong play da film dai no try da ki jet na ta ki jap nang ta na ka jong bam man ka mi be tang ka ta ka jong ka jing bam man so da na pi tani ka singi ngai nya duai bala da fidesha kita nat jong ni udieng bo mi na bam man nya duai ni ka porkan da dia no ka ta nat bo try na krap no ya pi haladi ya ka fin long ko mo jisu kan na do mata kasmi kiso ki ba kum no fi pen mi ka jing em ka jong fi kiso ka ba mot kai ka ba mi na fi hato kami da kten si kten sang hato kami da ka kten jaklia na fi hato kami da ka jing bitar kami tang da ka jing dom kami tang da ka jing bishni hato kami tang da ka jing mut brai ke ba sneu na ka donot jong fi na ka jing mut jong fi ka babel ka ong igata la itu yau dieng na kita kiso tadeng ta la itu yau brio na kita ki ba mi ken na ka jing im ka jong u na ka ktien ka jong u na ka jing mut ka jong u na ki kam na ki jing le ka jong u la itu ya utang brio but ka babel ke thu bet ka ong kom ne la ngi puli no lukas nong ban rio ne de khat ba sau pulai ka ong kom ne namar om ju don u dieng ba phao ba sei ki so ba man lemne udieng bamman ubasai iso babha namar yaudieng baro an itu na uso jong uhi naba kim ju khat yiki so dombur na ki ding sha lemne kim khat yiki so wan na ki laulen nong ding sha ubreo ubabha usai yaka babha na ka jingan show ka babha ka donald jong ubreo ubabamman ru usai ya ka bamman na ka jingkan show ka bamman ka download jong u naba na ka jing shlai ka download ka shintur jong u ka kren kani ka dei sha ka ba dan ki bri ki ba ong so jo te uso jo hi uso thang te de uso thang hi ta deng ta kum no uso jo un ka la uso thiang ka ta ka de ki jing shi sha in the natural ka ba mot hi uso jo te u de uso jo la da lele ru ban long so thiang na ka khubor ka ba kmen na ka ni ka sngi ka ba manta la da phi dei kita ki so thang la ni ki so jo ka ba phi jupen mi ya ka ta ka ba jo le ni ka ta ka ba thang ya ka ba ki brew ki yo snow ki thang ka man sim ki jo ka do nut ha ba ki yo snow ka ba mi nak shin tor ge jong phi ka kwa ba dong fi bo tra u la ban pen ka lai ka taเราตรายอุลาบันเป็นกลาอยากอุ้มชักวันอยากเทียบอุลาบันเป็นกลาอยากตากจิงเอ็มกับจงพีนักตากับโจชักกับเทียงกับบาร์เกทุอีกตารุบาลดอนคิตากิทางจงกับมาราเห็นเร็วตรายอุเป็นกลาอยากได้กิบักินลองกิบบังบางอย่างเงี้ยตั้งกันไว้กับบมดเพียบันกเดียโนอีหลดีนักตากับจิงลองเริ่มกับจงพีน่าอุตาตุลงอุตันไรบ่มีโนไฟตานบ่มีโนบอมมันเพียบันกเดียโนเอลดีนักตาบัดยากบ่าวอันกรับโนอีฟีเฮาจิสุคริสอุบลงอุดิงสวันกันเด้งตาเพียบันเป็นกุดโนเอลดีเพียบันกเดียโนเอลดีนักตากับเอกกับบริมกับจงพีมันไงเงี้ยบ่ฟินโยกรับเฮาจิสุคริสบัดลดาฟิกรับเฮาบัดเฮาฟิเซโซเฮาเงี้ยบุกป่าอุบลงนองสมารบริโซอุนังคลาดยากจิงเอ็มกับจงพียากับบ่ฟินังโยบันเซโซคำบุญดังเงี้ยเราได้ฟิสโนชิชาวจิสุแม้บัดมันเสียมกับจิงเอ็มกับจงพีเอ็มเราได้พิได้มากนาอุตาวบ่มีนักเต่าสอกทั้งนักสอกโจในตะกี้ดิ้งเสียกี่บ่เป็นมีตะกี้สอกเสียงั้นกว่าบัดเอาเงี้ยฟิเราได้สโนชิชาวจิสุเราฟิขจิตนาอุจิสุอุนเป็นกลาเกันยากับจิงเอ็มกับจงพีนักตากับบ่โจเชกับบ่เทียงนักบ่ทั้งเชกับบ่บังบางอย่างอิมดันกับเอกกับบังลากว่าบัดเอาเงี้ยฟิอุจิสุอ่องกับตาเคลมงาฟิมลาบันเลยเอรูแอมปุเลกับตานี่ลาบันเชมนักเตียนกับจงเปลนะ the gospel กับจงยอนิสก็ลงกับบักขัดสันกับขัดกับบัสันกว่าเป็นปุเลกันนี่กับปอดบังตรายอ่องอีนี่กันเตียนกับสงบบังกับสงบเอเออยากเอกบักตรายฮิกายว่องกุมนี่อ่องมางาก็ลงดิ่งสวรรค์มาพีกิตนัดอุตาวบยัยเนี่ยหางาบัดมางาฮาอุตาวเซยสอชิบวนนะบักเคลมงาพิมลาเลเอรูแอมอุจิสุองกตาลงดิ่งสวรรค์มาพีลงกิตนัดเราตาวบยัยเนี่ยหางาบัดมางาฮาแต่พียัยเนี่ยเอาตรายบุตรายฮับพีบักเตียนจุบเลยก็บัด
lada uyai ne hanga ba manga tau si so shibon nomor klan manga pimla le rum tadai ta to ai bu finya sno how try yai sno ha kan ne ktien ge jang di na kan ne ktien kejit na kan ne ktien man laga sngi puli ne ktien wat ai bu fin puli ge ktien jaki wai ne ban perkhat ye ktien jaki wai la ne ban nget ye ktien jaki wai ai bu fin nget ye ktien ge jong blai ma dai tang kan ne ktien ka badon yo men sim ka badon ne ge jingem tadai ta kejit tau jisu pio ken ye kata ka baken jablai ka baken ja thiang ka bakenja internet haga jing im ge jong fi ding ta la jisu ong kata namar judan uding babha ubasai ki so bamman lemni uding bamman ubasai ki so babha la ka jing im ge jong fi ka long bamman kat no ro ndre la fi sno how Jesus Christ ka jing im ge jong fi kan la kala long ge jing im ke babha bagade kata la fi ubreu babha usai ya ka babha na ka jingkan show ka babha ka download jong ka ka badan ha download jong fi la da don si sha you try pen mi bi ki badai ka karakter ka jong jisu ki badai ki jong play na da film dai no try na fi jet na ta fi jap nang ta na ka jong bamman ka mi be tang ka ta ka jong ka jing bamman so da na fi ta ni ka singi ngai ni ya duai bala da fi dai sha kita nat jong ni udieng bo mi na bamman Nina dua ini ka porkan da ketia no kata kata nak bo try na kerap no ya pi haladi ya ka fin long ko mo jisu kan na do menta kasni ina dua ini ka por ka bo menta try ni ka por ga dua ni am tani khon gi jong me ablai ki so si da try bon sien ki mut ban kran ka ba ka mi ban da ka baslim ki mut ban le ka ta ka ba itna re ka wan ban da ka ta ka ba jaklia try ni ki khon gi jama ki dan ha ka struggle ki dan ha ka jingele Kidan ko kena nak thama rai bon sien ki rem bat ki sharem bangada duai na kamta jongpi kan ka por ka matanga tip bada ka bor jongpi filmla da ka bor ka jongpi filmla la fi sno au ne uding mu mi shano bomman ne uding bomman fi mi betang ka jing bomman na fi re ka ne ka sngi nga da ngai bada ka bor ka jong blai utrai un kat no ya ka ta ka tanat ka jongpi un pendekut no ini ka jing dai na ne uding bomman ya ka ba un ship ya kena ketenat balong mapikan bat taun pun snok no ya pi how Jesus Christ belong tau ding sokwan namar nau ding sokwan kami kan kita kisokwan kita ki batiang kisokwan kita ki babang u try un pen mi ya kata ka babang na ga jing im ge jongpi u try un pen mi ya kata ki sok ki batiang na ga jing im ge jongpi ba ki ai ki barem ki do no na do menta bat ki ai ki barokin jalong thamai ken how try bangada duai ngada kerku ya fi na do man tagasngi utraan pen slek fi da kabor baraba fi sno au jisu fi long shot dikitenat ken ki ba say so ndai ta kitenat ki ba yap stai ndai ki ba yai sno how try fin pediang show try fin pediang ki tien ka jong blai ba ki jing try ka jong man sem ba ko ka jing im ka jong fi ba na net ba ki ai barok kin jalong thamai fin yo kjet shisha no try ka ne ka bor no try fin yo kjet shisha now jisu ye kata ka ba kenja blai but now jisu kan mi shisha ka ba kenja blai na pi kita ki so ka ba pi pin mi kin long bi ki so ki ban long jingker khu kan ya ka ba ki bril ki la ban bam ya ka ba ki la ken ban kemen ba ki la ban yo ya ka jing tiang ya ka jing tengan na ka jing im ka jong ki ada dua yang ada ker khu ya fi hallelujah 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 agar tengga jong jisu fina ye sei so aba fila sno outrang sno kan ka jing pen dekut agan ka por agar tengga jong jisu ya ka outra shem ya pi mentau pen sno ya pi kan halabihi bat ngat pinda sei so pinda ye sei so na ka sgi sha ka sgi pinda ye sei so ba pinda ye sei so hallelujah na ka por tat ado ka sgi ka jing wan ka jong tra ba ka perthai ka dalengo ya pi ba men sha pi dei sha to so jau men ta fin kala long so thiang men sha pi dei to so thang men ta fin kala long to so thiang ken ngada dua ngada ker khu ya fi ha ka kerteng ka jong Jesus Christ wan Nazareth utrang transform ka jing fi un pen kala ya fi un pen thamai si sha ya fi kan am da ka buit am da ka bor ka jong fi pla prasyang film la ndai da ka bor ka jing tre ka jong men sim jong blai hallelujah fin la na do men ta ka sgi hallelujah ka jing em ka jong fi kan long thamai na do men ta fin yo ka jing lai lut ka bam dan shu ka no ka jing sha te sha ko man ka bor ka jing dom ndai fin yo ka jing lai lut ken how try ka snam jisu ka tap ya fi mesim ba khoi udap api ka bor ka jong blai ka tu chi sha api finang ya na ka jing job sha ka jing job na ka sngi sha ka sngi
Bat try nang penkala nei penkala dori fina ka borom sha ka borom tat do sngi gi jingwan ge jong finang long bala kerku finang long ro ka daw jong ge jing kerku ha ka teng jisu nong penem amen ba amen try nang kerku fi ngas ngomo shi sha yu try nam ta jong fi snap ye ne ka tien fi pedang ye ne ka tien fin long shi sha ken kum ba ne ka tien ka long ba fin long shi sha kum ba u blai u long mar fin kala long ki khon gi jabu ki ba mi ru ki ta ki so gi jong blai kum ba blai u long kum ta ke fin nang ye long tak do sngi gi jingwan jong blai fin nang long ge jing kerku blai u las dang ye ta kam ba na do men ta ka sngi gi jing jo fi u long ba ye ne benda bi ka ta do sngi gi jingwan ge jong try kerku fi ko blai shi bon ngin sai siam pat amen